कितना नंबर लेबर? अभी इसे अगली उठाएंगे। कोई ताला खोला तो अच्छा नहीं होगा। Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills District ha ka sngi nyngkong ka la ther tyngeh ïa ka District Council bad khamtam ïa u EM ka tnat trit halor ka jingkharoi jong ki bar jylla kiba wan trei bylla khlem kot khlem sla bad kumjuh ruh ban seng kam seng jam khlem ki trading license kiba la shu wan ban trei bad leh mon. Ka daw ba la pynlong ïa ka FKJGP ban ther tyngeh ïa ka District Council bad kumjuh ruh ïa u EM ka tnat trit ka dei hadien ba na ka liang ka seng ka la leit ban pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki trading license bad labour license ha ki karkhana ha ka thaiñ Umiam. Bad ha katei ka jingleit khynra na ka liang ka seng ka la lap ba jan baroh ki karkhana ha katei ka thaiñ kim lah ban pynbiang ïa ki kot ki sla naduh ki trading license bad ki labour license kiba dei ban ïoh na ka District Council, kaba la pynlong ïa ka seng ban bitar bad khang tala syndon ba kim dei ban plie tad haduh ba kin da lah ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u samla Shanlang Diengdoh uba dei u General Secretary ka FKJGP North Khasi Hills District, u la ong ba kum ka seng ka dap da ka jingsngewkhia ban ïoh jingtip ba bun na ki karkhana ha ka thaiñ Umiam ki dei kiba treikam khlem kot khlem sla, kaba la pynlong ïa ka seng ban jurip bad lap shisha ba kitei ki karkhana kim don kot don sla bad kim lah ruh ban pynbiang ïa ki labour license na ka bynta ki nongtrei, ha kaba kum ka seng ka la kynnoh ba ki bar jylla ki la pynlong kum ka jaka rieh tngen da kaba wan trei bylla khlem da don ki kot ki sla bad ka jingpynthikna na ki bor shnong bad ki bor pulit, ha kaba kitei ki bar jylla kiba wan trei bylla ki ïoh ban leh mon bad ban leh ruh ïa ki kam sniew. कंपनी का नाम क्या है? आनंद सिमेंट। ताला बंद करो। ताला बंद। रुकना पड़ेगा हर रोज। पहला पूरा तो एक्सपायर होने से पहले रिन्यू करना है। पुराना वाला ट्रेड लाइसेंस तो है, पुराना वाला ट्रेड लाइसेंस होने के बाद हम रिन्यू के लिए सबमिट करते हैं। Ka pynlong ïa ngi mynta ka sngi na ka liang jong ka FKJGP North Khasi Hills ba ngin wan hangne ban jurip mynta ka sngi ïa baroh kine kiba naduh ki factory haduh kiba dei kine kiba dei ki mill. Dei halor ka jingïalap ngi na ka RTI jong ngi ba ngi RTI na bynta ka trading license. Ba ngi lap ba bun kine kiba kine ki factory kiba don shane, bun ki trading license jong ki ki la, bun kim don ïa ka trading license ruh. Bad haba ngi wad haba ïadei bad ka labour license ruh ngi lap ba ki ïa pyntrei hangne khlem da pyndonkam hok ïa ka labour license kumba la buh ïa kine ki non tribal ba kin leh ïa ka labour license. Dei ïa kane ka nongrim ba ngi na ka liang ka seng ba ngi wad ba ngi lap ruh ba ki nongtrei kim don ïa kane ka police verification jong ki nongtrei. Khnang ban tip kiti kiba wan trei shane ki long ki dei ki briew kiba kumno. Dei ki dei kiba bha ne dei ki dei kiba sniew ne. Bad shibun ba ngi lap ha kine ki nongtrei teng teng ki pynlong jaka rieh tngen ba wan trei ha kine ki jaka trei kiba nabar. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewkhia haba ngi ïohsngew ne ba ïoh jingtip kum kine kiei kiei ki don hapoh kane ka da kaba ki wan trei ha kine ki factory lane kiba shu wan tang pynlong ka jaka rieh tngen ha kine ki jaka trei jong ki. Bad ngi ïohsngew ruh lyngba ki nongtrei kiba dei kiba trei ki Khasi jong ngi kiba wan trei ha kine ki factory. Bun na kine ki factory ki ïa ñion ki nongtrei jong ngi. Ki pynduh mynsiem ïa ki. Khnang ba ma ki kin mih noh na ka jaka ba ki trei ba kin thep noh da ki briew la jong pat ha katu ka jaka ba trei ki Khasi. Ka mut kata kin thep noh da ki briew la jong ba dei ki non tribal. Mynshuwa nga la ïoh shongkai ruh bad iwei i kong iba trei ha kane ka factory cement. Bad i la ong ba tang ban beh ïa ki direct kim lah ruh ban beh direct, hynrei ban knieh ïa ka kam jong ki Khasi jong ngi. Ki shu leh da ka buit shanti jong ki ba kin pynshitom ïa ki lane kin pressure ïa ka kam ïa ki. Haduh ba ma i suki suki i hap resign la jong noh. Te ïa kane ngi na ka liang ka seng ngin ïa bud dien. Lada dei ha ki kam ba ki Khasi jong ngi ki trei, na lane da dei ha kano kano ka liang kaba ïadei ha kine ki factory kaba don hangne, ngin ïa bud dien beit na ka por sha ka por, khnang ba kan ym don kane ka jingkam pyndonkam bakla nalor ka trading license haduh ki labour license haduh ïa ki nongtrei kiba wan na bar jylla kiba kin long beit kiban wan beit da ka lynti ka kum ka aiñ jong ka la buh. Bad nga sngew ban ong ruh ïa ba dei ba peit napoh ka District Council, khamtam ba peit ïa ka trading, ngan shu ong beit ba ïa u EM jong ka trade mo, ba nang pyndonkam bha lane ban peit bniah ïa kane ka ban ai kane ka trading license ne ban pyndonkam ïa ki enforcement jong ka KHADC ruh. Ma ki kin ïoh ban trei ha kine ki jaka, lada ka enforcement ka da trei bha, trei na ngi ka seng kam donkam than haduh kane katne ba ngi hap jynjar, ba ngin hap ïa wan peit ha kine ki jaka baroh khoit ba ngin ïa pynlut ki sngi pynlut ka ïa ban wan mareh shane. Te dei na ka daw ba na ka liang ka District Council ruh lyngba EM jong ka trade la long la pyntlot palat bad khlem pyndonkam ïa ki enforcement ba la buh ba la siew hi da ka District Council ïa ki ban trei. Hynrei la pynlong pynban ïa ki tang ban shu shong hapoh ki office jong ka District Council mo, khlem kano kano ka kam ba kin ïoh pat ki jingtrei. Thait wat ki enforcement ruh ki la thait ban shong. Nga ong sngewbha pyndonkam noh ïa ki ruh ba kin ïa trei noh, ba kin ïa peit ïa kine ki trading, ba kin ïa peit ki labour, bad kumjuh ruh ba kin peit ha baroh ki liang haba ïadei bad kine kiba dei napoh ka District Council, ba kin peit bha na bynta ka bha ka miat jong baroh khoit. Bad kumjuh ruh sa shisien nga ban biang ïa ba ngin ïa bud dien beit da dei ïa ki nongtrei khamtam ïa ki nongtrei Khasi jong ngi. Kaei kaei kaba long hapoh, lada ki dei ïa ki factory lane ki dei hapoh kino kino ki jaka kaba dei ba ki trei, lada ki non tribal ki ñion ïa ki briew jong ngi, ngi ruh na ka seng ngin ïa bud dien beit bad da ngi lap kum kita ngi ruh ngin ym map ïa ki bad ngin ïa peit beit ne ban bud dien beit ïa ki haduh ba ngin da lap ïa baroh khoit ka jingshisha bad lada ngi lap ïa ki briew ba leh kumta ngin pynshitom pat ïa kito ki briew kiba ñion ïa ngi ki trai Khasi jong ngi.